Kaji ya teli kino ilam jong gilai teli giri baklan bor ka pertai kan tup Prime Minister ka India Narendra Modi upsden ka Russia Vladimir Putin bat upsden ka China Xi Jinping ka pen ketakli ya upsden ka Amerika Donald J Trump bat kiri Europe hakaji lang ke Shanghai Cooperation Organization Dangxian hanong ba Tianjin China lawan simenta absan teli giri ka pertai kibaya thil ban kente ka khai ka pateng ka yok ka kot bat kajinya dai hapleng jongki bat ban yelek persia yi kam pentrim kajinya lai simenta ka India khamtam kajing ai khoblai ti Modi yau Xi Jinping ka China rangkat Putin ka Russia ka penhel sengeu yi kiri badon hakakan hun bayalam ka Amerika nei ka United States of America USA ka India ka phai khmat ban te yi kajing telang bar ka China khamtam hadin ba presiden ka Amerika Donald Trump ula penkeu ya kajing sim khajna ya ki ma ba pha na India hadu san % kum kajing sitom ya ke India namal bakatet priang nari Russia ka badang hir thma ya ka Ukraine hadu menta kani kajing le utrom ban pen sitom ya ke India ta ka ba o khachana hadu san % ya ki mar ban salan si Amerika ka pen bitar ya Modi namal bakan kata ya khai pateng bat ka yok kot ki breu ha India bat Modi la thau da ki we grinti ban yela Persia ya kani kajing le utrom mula dawa baka India ka ban sange ban thet priang na Russia namal baka long kum ban bay pisa ya ka ban thet ban sinai ki tia yele thma rai Modi la kentai ya kani kijing bu kendon utrom namal baka India ka ka ri lai luoj bat kamla ban long ka nyang ko ngu ha ka Amerika ka India ka pan India ba bale ka Amerika kam le lang kum bale ya ki we ki ri kum ka ri China ka ba thet kambun ka priang ban ya ki India na Russia bat kumju ya ki Europe ki badang beteng ban thet ya ka kas na Russia ka USA bat ki Europe ki bakot kum kita ki Western Allies haka jingalam ka Amerika ki seir menta namal baka kan hun ka BRICS ka badon ka India China Russia Brazil South Africa bat ki wegiri ki bakot kum ki global South ki nang keu bat nang klain bo bat kim ting shu ban ya pen i boy ka Amerika ka don ru ka jing pen her khobo ba kini giri hapo ka shatri ka BRICS kila thmu ban om pedon kam shu da ka pisa dolar ka Amerika kum balong mata ka thmak tin baka khai pateng ha padeng ka kan hun giri ka ban ha ka shatri ka BRICS bat ka kan hun G7 ka jor bha